Sajisin ka setiap kabasuk buat ibakmen ya pibaro ki perlo ki bacuik pesutenat ban page bat stamp ya kena ke program one min mane. Kabalawalam shapi laga good news TV jongka jingsung samlo KGP snot simi man la ka setiap. Paringa ai ko beli ya pibaro aga kerteng ka ba im ka batyang bat ka benebot tam ka jong utrai bat unong pen im ba ik ya jongi. Puji Yesus Kristus. Paringa ai ko beli sem tumai basuk bat bakmen ya pibaro. Bat kermen lingba une usnam unlong ru usnam babha balong ka jingkat ku yangi ibe ibe berke benta jo ka jis lo lingkon na ka tin ka jong ble ha ka step ka long halor ka phang utrai uyalam ya ki jingjam jong ni utrai uyalam ya ka jingjam jong ni ka bangala pen shong nong rim maka kita problem kalau nang ka bakhat riu ka phon ka bakhngai berjiktin ki ba ong kumne adonot ubriu terkat ya kalenti jong o andai utrai bayalam ya ki jingjam jong o ba ek lingkot e nyen pai setiakan ka kitab proverb kaneka kitab ka kentup ya ka jingkren jingstan jong usim sermon jong ka hima Israel ngila manusia makalena ka beningkong ka dekot ka beningkong batum tala ai kerteng ya ka aka kerteng ka jong o ka kitab ka kentup haka ya ki kibayadei syapang ka jinglong jing im ka babaha baka jihi ka nyam kibayadei bat ka jinglong jing im ka bakenja mansin bat ki proverb ki long ki da jingkran riustat ki balingkot Henry ki badon ya ka jing shisha song tenrai lane ki jing prut dak ban yalam yo priu ban im ka jing im ka babaha ka bahok bat ya ka ban pensau bah yo blai kan ka dekon ka bangaladap ban pensau kadon haka ya ka jihi kai ka bakrau ya ka jing im jong ki briu nomor bapun sin ki ba mangi ki briu ngile ki no ang ka jing perkat lane hasitang nanti klampo syakatong umpai ba ublai uhalam umju don ka basak kut hasitang umpai ka poi ben ki jing tmu syakatong Aba pai kini kisni ki bangi imenta ki don shibun ki paramen sim ki bakoror ki bakit ki baba ki ne ki jing sngaurem bade ki jing babe haka jing im baka daung kalong nabar baki shanya kana ka jong ka jing perkat bade ka jing tmu barkim syam la sya ya ka jing lam ka jong ublai syam la syam ya ka rai jong ki na ka baki pendem na ki jing tuai na ka ba wat ya ka jiram ka bakenja mensim pemlaban apru ya ka jing pen ilanti ka jong ublai ikan tajru ya ka ka ba ublai pen I hati nomor kata ka nehi ka yalam ya ka jing im jongki baki kutno ka jing no mensim bar ha ka jing du jing termen bar ha ba phairu sya ka jing im ka jongi ka ba shimet ni syam bun sin ni sya rem Gisakut hasitang lanti ompoi sekatong ka bangitmu pakani kalaka long jimpule puthi ni feel ka watkam wajam nim yo ban kiwe maka kamai ka jing hiar arsut bat habat hia menmet pomnang yo thia shuleng a tu bisa jingmut ki jing perkhat ke jongi ki her keleng saudong kap thai om yo jingsu kau hi barok kalong nabar bangi syanya malading ngile malaka jong lamon om syukat kum kamon ka jong blai niat ka jing snobit snobyang ka jongi om bangi sya bau mensim uyalam dan memla banyai sya banyai am ya kapor ka jong ublai ni kwa ban poino mentahi bun sin ni rengkok no syaki conclusion lane syaki jing pungkut Namar kata ka jing im ka jongi asa ki jing kut vai ki jing babe ki jing du jing kanan para mensim ke bakordon abadan kam yang ni kalong bening pun dem yala de yala ka mon ka jongi hau blai bangin IT yala ki jing mut ki jing perkat ki jing tmu baki lenti baro ang hau blai ba blai pun yalam yang ni bangin lad ka jing bakla
cái dinh John là cái tiếng yêu các tin cái jong blay ka ong ko ID yala ka lenti how try to sharu hau ke un pen long ya ka jingwai sam lai punyao san ala nangi sha ba blay un yalam ya ka lenti jo ka jing im ka jong im u blay un om yalam bakla o yalam bet haman la ka wei pa ka wei ka sinjam jong im kumba u ong o try ba yalam ya ka jingjam jong im bạn hoang ta rõ đi những cái chính sụp nó còn ngân xiên cho nghe Uy usakwi trong blay upakarteng u adofi nonat u ong ye kini ki kentin om don ke jing sok yo priu baki kam ki jing le trong u ki kersoi tang na kamon trong u hi u don barabor ka jinga jo ka jing bakla bunsin u don ka jing klumar bat ka jing bakla namar kamon bat ka jing sultanat trong u priu kala ban bakla hakano kano kapor haka way pat kalyang bangi pai tang show blay yang laban bread yang paro ki jingkit makia hau berun bat scam yangi on sa shem ya ka jingso badanai u blay umla banya lambak la yangi Namar kata kan ni kalau ka jingkot yangi baro bahaki ki bangi le haka jing em ka jongi ngidai ban a ya ka mon ka jong blay Bangin ngim sha bangin sha ka jingalam ka jong blay bangin ai tim tan men sim banong a try garap yang bangla ban sha ka jingalam ka jong me aki ki bangan le ka jingem bangan om sha bangan om shanya hala ka jong kamon tang ka mon ka jong me kau boleh unyo ya ke banyak rap ke ku ya ke jing im ke batlot ke jong Bangila mensyanya aka jinga lam ka ublay. Bat ublay nakabanta ka burom ka jong u. Amen. Pengine pendam hok blay ka jing duai tungi duai. Kok pa jongi ubah peneng bat ubah si jerong tam ia. Sa jisen pat ni aingu ye me ko try namar ka jing syak sngob ha ka jong me yang ni. Bangi yok biang ya kene kapor ka bakordor ka bangi yok banya selok bat me ko try abas sedang haka step jokane kasngi aswaya ka bangin penlut ya kapor ke jong ling bakane kasngi barok ka we ke jong ka bangi aingu ya me ko try ling baka kubor ka tin ka ba im ke jong me aba kren hap deng jongi ko konrat ba e ke chap hang jingalam ke jong me ya ke jing im ke jong e namar kata ko konrat ba e ke ya rap yang kum ki khun ki ba e ke jong me Bagi la ya ka bansyanya haka jingalam bad haka cipun ya ka bastan ka jome bagi nom syanya ko try ka mon ka jongi bagi nom ya ko try haka jing songbet haka jing la bad haka mon breu ka jongi namar bun sin ko kunrat ba ike habangi ya haka jing song breu ka jongi Bunsin ka jing babe, bunsin ka jing bakla, bunsin ki ke ko try, ki pen snow si, ki ba pen snew, ki ba pen jot, ki ban yalap rakla ya ka jing ka jongi, ki lap ko konrat. Gaya rap yang ko pa ba ke, bangila ban shan, bangila ya ka ban sha, badru ban shannya ha ka jing lam ka jong men sim ko jong me. Konrat ba ke to isnai na markata. Gaya lam yang ko try na dukan step jo ka ka sngi. Bahaka jingat lenti ka jongi badang sa asla joko ni ka pertai bangin yat bangin syak ka jinga lam ka jongi ko konrat be ega nang bangin nombak lam bangin yat kam tam bangin im pedeng kini ki sngi ke ba e ki batan bagi khmat ki jongi bangin la ben khmit tang syami ko konrat be ega perku lang bakan ka por ya lam ru lang bakan ka sngi barok ka wei bat ka jing im ka jongi ka badang sa Usngau bat diang ka jing duai ka jongi Nabai kini barok ni pan ni boti aka kerteng ke jong utrai pat unong pun ia baik ya jongi uji Yesus Kristus ni duai. Amen.